Parlok baik jonga. Hakan dengan por ke bamta ngai kublai piwe puwe sai sin hakan dengan video bat hakan dengan channel. Hakan dengan por lapilong bat thamai ni wajib baik. Ngana pa ban like ngana pa ban subscribe. Henry lada pisnyo baka neka video ka neka jitu kana kalau makoror hadu kata-kata sobha ban share si pamajan jong pi ni bahi ngasam ga jong pi. Kajing itu kana wang itu mentaga di syapang ujak. Haga wei ka sina dan wei brio baka tek ujak. Uni brio baka tek ujak. Ulong brio badang samla arpu prasem ka kerta syangi da ong samla rengbah. Lesi arpu prasem kerta. Baru ne ujak udan la ka longying nong siam jukmu ki bahi ngasam jukmu ki kimi ki pa jukmu ki dap da ka jing kimen sudah. Bat haka wei ka singi ka bagi dang wan da ka jing sobha. Uni ujak ula du no ki bahi ngasam ga jukmu. Bat ka jing dum kala tap ken ya bat dahap da ka jing sosi hadu kata-kata. Kham tam habo phai ken seki pamarjan jong yui baki don ka jing kimen ki don ki kimi ki pa ki bahi ngasam. Hai mau ulah dulu baru. Dia ujak ulah syang hakawe kamera kan. Kebadum syakendong Bat ulah yang. Baladon kena kejingsyong. Kat manga ke don syu bamat ka jing don syu asla perkai bamat kumanga. Wadu no iki baru. Bat una ujak kan. Badon kata kejingsyong wat. Bad syim la ka jing ka jongo. Wong kat manga te don syu bamat ka jing Hari kum no kan. Ulah lit ban research. Bat haba research kan haga laptop gejongo. Usyam ba ulap ikane. Haus nyam balik ngok kan. Lai haja, lai spa kaprangut ki brio. Laki long gisam laki kena ki temen. Ki shim la ka jingim gejongki. Namar ki snyo ba kum maki dan syuba mat la ka jing ka jingim gejongki. Hadu kata. Kum taki ujak usyong tu. Dang don ki beri ko mat kham ki jing ban banga mat manga balingan shim la ka jing ka jonga hakata por ki urai benya thu ski pat ba ski brio ka jing tu khana ka joku bat upen seu thu ki wei dang don ki beri ba mat kham arsya ka jing ban ka bangi ngi mat ban mau umat ka nya ka jing ka jongo na kata wat makin shim no la ka jing ka jongki kim saliashu Haga dengan por ke bamtale sedon ki bahi ngasem jongki. Ki mat kum kata ka ching Bagi sinyo dan syub mat kum manga mamat. Se pi mat kum kata ka ching Nganong ya pi dang don ki beri ke mat arsyak ban mat ma pi. Hito tiap ka bo blai u ai ka ching u ai tat bangila ban syak kai. Ka jing bangi mat kai. Ngi dang la te ban syak. Wadom rai kelumar ka jing ka jong pi. Pi dang la ban syak ki ba pi mat. Langin pai ka shti. Kebening kong sikin ong korin kalong basip ho ka kan bakhalai kan tin ki ba ong kum dengan pule kajing tenju kam sim langat happy Henry tang ka ba ubriu ulaban sya Henry ublei ulong ubalaban syenya uban om sya ba antenju ya pitam ya kata ka ba pila Henry rengkat berkata kajing tenju antauru bat ya kalat ban lat kenang bapila ban syak yaka pio inam kejing tenju bangimat kan kejing bangimat kilong bangila ban syak bat kenal dang don sibun ki beri ki bamat sibun kejing ban nga bapi mat nama kata wat rai kerki ban sim la kejing jopi long ke bolong ujak pe syai ki beri kat no ki mat kejing ban banga bapi mat kejing so tu kadai bangila ban syak bo boleh ai tapi lo ki beriu ki ba i yo boleh wadam rai ban sim la ka jing ka jong pi hari kan mau ai wo yo boleh synia yo boleh ya ile pan bor no boleh pinjap kai ujak long kum ujak ai nu sai ki ya thoi ka story jong pi kum no pi mat bat tip kan ba ki we ki mat khat ban ya pi na ka burung ka jong boleh beli ker khuy pi ki ba pe akan ka por ka ba mta Hagar tengah jom uci suka sapi mat lama kajing ublei dorengkan ai bore pi mendashi bom shikut mentap hala kata amen bat amen